Nakabanta sim jungi ba silwester harkongor unta cincat hai sim juu in dwaru nakabanta shanting kurba pediang hun karkrang unta cingkoi cingkia unta gi kesem jungi hadian walang ba dayan timon hadosa bat arngut kikun bagi non berbor pediang gi cingkoi cingkia Ruai nomor lai spa lai punta Umbalen gas ke jawa Iyawan syabikoba Iyawan isyang yabil Umpori ujung hatiku Ha kakatengok pa badukon badaman sem bakoj. Amen. Ka jing e jong try jong yu Jesus Christ bad ka jing e jong ublay lem bad ka jing selok jong omen sem bakoj kidan ringkat bad pi baro. Kohan men ko para ngiyeng khmat utray ublay jong e ngai ka jing snungu ka jing ro na ka banta ka na ka sngi ka baul ai hangi nagbanta ka nagajing em ka baul ai hangi langba ka nagasngi bat kajing em ka bamanta gasngi upi ai pen kan mau yangi bangidan kam banwan kam jan su unang yai khod yangi bangin nang kam e chu hagar kom ka bakarpang bat kumjuro ko hanmen ko para habang yang hakmat kaduan kadupat ka jungblay ngi pen kre yala deken ban pediang yu ha ka Eucharist bakod den mat ka daw kum kinong pop ngi khuslai lagi jong ki pop bat kum ki khon ge jong blai ngin persang ban pai shau da ka bangi klet no da ka bangi i no ya ki jing sniu ka ba ngi la le la ne ki ba ngi dan ha ga jing em ga jingi te kum ta ha ka ne klemat da ga jing khuslai yala ki jong ki pop baro bat ga jing rai ko jingi ban pen bait no yala ka jong ga jing em ngi duai ban ngi pemap na ka banta ki na ki pop jingi hakmat dry ublay jungi nga phla how blay badan bor baro badapi ko hanmen ko para bangala le pop shibun e da gijing perkat da giktin da kikam da gijing le klet da gijing le palat junga da gijing le palat junga da gijing le palat bakraw e junga namar kata ngakarpad ya kamaria bakhoj kabaya isa katay soti ya ke angel bat kirukuj badapi ko hanmen ko para banduai na kabanta junga ha utray ublay jungi ublay badan bor baro unisne yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha ka jung em bom jukut amen kenrat ko blay isne yangi try can rat ko blaze yangi Christo map ko Christo rap ko nong penem jangi penem yangi try can rat ko blaze yangi try can rat ko blaze yangi Christo map ko Christo rap ko nong penem jangi penem yangi Tong in yaduai
hakane kamas ke bukhut ngi duwai na kebanta kemen simbal klad no jong Agustin thong ni hakane ke sngi ke jingdap bakhnai banai ke jung i ngi duwai ru na kebanta itnga jung i Yolinda puwen banyo ye ke jung kot ke jing khia ngi duwai ru na kebanta Iban dari Kharbani na kebanta ke jing tmu baha jung i khamta me na kata na kebanta ke jing pule ke jung i ba inang yaine hakata katong kabala sedang ba in job ru kumju ngi duwai ru na kebanta ki no Mike Brand Jovelyn ba na kebanta i Francis ba kinang la susu ban pen kra ilade na kebanta ban tho yak exam jungki menta ngi duwai ru na kebanta kemen simbal klad no jong i Colbinus lengkhoi ba blei un ai i yak jing jathai bom chukut un map iki pop jung i ba rokhot ngi duwai ru na kebanta ka yin kasam jong i khamtam me yai lok Emelinda bat ki khon ki jung ki ba rokhot bakin yo ke jing kot ke jing khia bakin ang la ban pedang ya kamon ka ba blei la le ha ke jing em ke jung ki ngi duwai na kebanta ke jing tmu ba pher jung i wei pai wei ai bo trai unang kurku kudo ya ke jing tmu ki bangi dan ha ke jing em ba marwei jung i to sha skor ngi ko blei konong pan em jung i ba kumba ngi shat kemen ya ke jing kan mau buram ya ke thai soti ba khoj an hika yangi da ke jing krau jong ke jing ej barublei jong ka daw trai jung Jesu Christ khon jung me ube mat basan sha rengkat bad me ha ke jing long ka wei jong omen sim ba khoj ublei junam la junam amen Kajing pule nakasiti jong polus bakut jaki Kristan harum. Kopara mental kahog jong ublei kalapen pau sabar jong kaan. Wad la kaan bagi nong itulipa kilayeng saki yaka. Kata kahog jong ublei kabawan lingba kajinget hau Jesu Kris naka benta paro kibanget napa en omton kano kajing yapher. Namar paro kipriu kila lepop pat kila don kam yaka burom jong ublei lapen manhog yaki ta kajing ai jong ukum jong u kum kajin ai sungup ha ta kajing suspa kapa hau Kris Jesu ya ba ublei lapen long kum kajing pen yasuk ta kasnam jong u ya kapa en pediang ta kajing kane kalong pan pen pau ya kahog jong ublei namar ba haka jing yaisha jing plei jong u ulamap yaki pop kiba mensua kalong ban pensai hakane kapor menta ba uhi ulong ubahok bat ba penmanhok yauta ubangej hau te kachia ayu ya kachingkop sarong jongi la kentaj no yaka takano takaan jong kikam takaan jong kajinget ken nabangi bat yak ubriu lapen manhok da kajinget sabar na kajing rakhe yakaan ne hato ublei udei ublei tang jong kicu hato omdei ublei jong ki gentil ru hoj ken jong ki gentil ru naba udei ucu ublei pat en pen manhok daki bala otser halor kanong rim jong ka jinge jong ki bat yaki ba klem otser daka jinge jong ki kaktin jong utrai Sam cispa laipau nomor paspa sakusa.
Utrai don rengkat bat pi. Kajing pule naga gospel bakut kat kum ulukas. Kaburom hame kutrai. Hakata kapor utrai ulaong. Kordit yepi namar pite yakimot jintab jong kinong yatulupa. Ya kiba kikpatamen jong pi kila penyap. Kumta pilong kisaki, bat pi menjur ya gejingle jong kikpatamen jong pi. Naba kila penyap yaki, bat pi pat pite yaki mod jintab jong ki. Na kane kadau ru kajing stad ublay kalaong. Ngan pa haki ya kinong yatulupa bat ki apostol. Yaki kato katne naki kin peniap bat kin ban ben. Bakumta ya kasnam jong kinong yatulupa baro ya kaba penplay hadu kabalaseng ya kaperte ensa panjingken na kane kapateng hadu kasnam abel hadu kasnam usekaria ya bala peniap hapadeng kaduan bat kekenja kentang. Hoi ken nga ong happy ben sapan jingken na kane kapateng. Korde diepi ki start an namar pilashimno yaushabi jong ga jing start. Pi yalade pim tre bandrung. Bat pi khanglat ya kito ki badang yo yarung. Kadbau Jisu dang me na kane gajaka ki start an bat ki farisi ki lasdang bat wat dong tang e yu. Bat ban penshra yu. Ban kran syapang bun ki e da kabariam boj artat yu. Ban kem daw yu ha ki e kaba un kran. Ka gospel jong utrai. Ka jingero yame ko Chris. Don em na pedeng jungi kibanot baong mamanta kasngi ngim don pop lane ngilong kibriu kibasida kibriu kibasngur ha kajing im lane hakiktin kikam
lani ha ki jing mod ki jing perkhat ngat rai ba om don wei na pedeng jingi ru banot banong ba ngam don pop ngalong uta uba hok uba shida lada ngi ong ba ngam don pop ngi thok yalade ngi syukor yalade kumba ngi lapule hakasithi jong Yohanes ko hanmen ko para ngi yosngeu hakane ka sngi ka ba ka jingtho ba khoj khamtam ka gospel ka kren hanga badapi sapang ka jing penram jong Jisu ya ki Farisi lada manga ma phing yong ngim don pop lada manga ma phing yong ngilong ki breu ki bahak ki basida klempep utrai ublei menta kasngi un penram yangi kumba penram ya ki Farisi haka gospel menta den mata kadau ngi habas ngutho balai bat naka e kadau Jisu penram ya ki Farisi ngi yo isai kadau ka bau Jisu penram ki kadai na kadau jong ka jing arsap jong ka jing im bat ka jing le jong ki nadu basdang ka jing im hadu bakut ka jing im jong ki nadu basdang ka sngi hadu bakut ka sngi kine ki Farisi ki im ka jing im ba arsap ka jong ki atling ye i ka jing penram lane ki bau Jisu ong kordit ye phi ka bading kong yo i ba ki Farisi hot kitip ba ki kpatamen jong ki kilapan yap ya kinong yo tulupa hanrei makipat kishna ya ta ki lumjentap lane ki mot kilate ye ki mot kum kadak ba maki ki pedyang bagi penpau bagi kpatamen jong ki kilapan yap ya kine kinong yo tulupa kane ka bau Jisu ukran kane ka bau Jisu yo i kane ka bau Jisu tip den mat kadau upan ram yaki kane ka khot ka wer yang abade pi ko hanmen ko para yole se mangiro ngilong kum kine ki Farisi hakajing em ga jungi ngilong kum ki Farisi hakajing em ga jungi ngitep ya ka e ga bangila yo i ya ka e ga bangila em hakajing em jungi hakis ngi ki beladap hanrengi persang banburi ya ka e ga bangila em ya ka e ga bangila le ngile tendapat ban pen i hakmat jong ki wei bangilong ki babet ki babiang bangilong kita ki breu ki basida ki breu ki basisur Jisu kwa ya kane ukwa yangi bangilong kita ki breu ki basida ladangilong ki breu ki bapop ladangilong ki breu ki basneu ladangi i bangila le ka e ki babakla hakajing im jungi hakisngi ki baladap utrai ukwa yangi bangin lej hakmat jung u bangin dem yala ka jong ka kle bangin pendem yala ka jong ka mon banong try map eki pop jungi try sa ki pop ku jungi ngakloi ban penbet yala ka jong ka jing im kane ka bau try ukwa nanga ban mapi kwa ban yo i kata ka jing arsap ka jungi bangi pen i habar bangi pen i hakiwei hanrei hapo pat ngilong dakomwei hapo pat kadang don ka jing sneu kwa ya kata ko hanmen ko para den mata kadau nadu basdang ngaong hakmat jungpi ba om don wei ne ka wei ka breu ha kane ka perthei ba not banong bangalong uba hak ba klempop ubreu basida ubam don jing bakla den mata kadau utrai u khot yang aba de pi hakane ka step pediang yala de ba pilong ubreu la ne ka breu ka baduna ka babakla bat le chakmat jung u ong hau dak ba pidem ngu ngon hakmat jung u ngalong ubru batulot ngalong gebru ke batulot ngala bakla ngala tam seneng yemi ngakloi ban penbet yala ke jong ke jing im bat penbet yala ke jong ke jing im kane ke ba u Jisu ukwa yang abade pi ban le kabar pan ngiyo i ke ba u Jisu penram ya kine ki Farisi kadai kane ke bangi pule na ke jintho hi kordit ye pi ke start an namar pilashim no yaushabi jong ke jing start pi yalade pimtre bandrong bat pi khanglat ekiwei ki badang rong ngi shimno yaw shabi jonga jing stad yalade ngim kwa yak bat yakiwei ru ngim kwa makin rong hakata ka jing stad ka e kata ka jing stad ningkong na shabe ngis ngutho kadai ka jing sut peneng kabar ngila banong bakadai ka baha kamiat hakajing im jonga ba jong pi ter kadai ka jing kurku ka jong blai
haka jing im ka jung ha ka jung pi ko han men ko para yole se ngi long mau jin thut kane ka bau jisu ang yole se ngi long mau jin thut na ka banta ki to ki bro ki bakwa ban im bha ban le bha ngi long mau jin thut yole se na ka banta ki to ki bro ki bakwa ban yo ya ka jing e ka jing kur khu ka jong blai ha ka jing im ka jong ki da le le ngim dei ban long ki mau jin thut ha ka jing im jong ki wei lada pi phim kwa ban rong ya kata hakata ka hima beneng ai bagi wei kin rong lada ma pi phim kwa ban yo ya kata ka jing kurku ka jong blai lada ma pi phim kwa ban em ka jing em ka ba ai ki wei kin em pi em ya la ka jong ka jing em kane ka bau jisu u khot yang abadi pi kwa yang i dalale bangi long mau jin thot lada ngi long mau jin thot ko han men ko para utrai hakasngi ka bakhado uang kordet ya me kordet ya pi den mata kadau ko han men ko para hagene kasngi to ken ngin shim ya ken ki azal ke jing hikai ki ba u jisu u hikai yanga bade pi ai ba jisu u ba kren yanga bade pi man ka step ling ba ka jing tho ba khoj unang pasiaw yangi unang pansya ya ka jing mot ka jing parkhat ka jingi unang ayangi ka ta ka jing shlor ban ino ya ka ta ka jing snew jong ka jing em jongi ban ngin wan pai shu ma namar ka jing wan pai ka jing shu unang the kita ka jing kurku ka ba mangi ngidon kam hakane ka prathai haka imlang ka salang haka ying ka sem ka jingi bat haka jing em ba marwei jongi kabrib yala ka jong ki khmat it yala de hotrai hakane kapor wat kuslai wadu jing kramen ya ke e ke belajar ha ke jing im jungi ha ke jing im ke jing pi ha ke sngi ke beladap han reshania ha ke bor ke jong trai utrai upen rem bada ke ju ke por ke jing pen rem jung u ya ki farisi ka de ke jing khot ke jung u yang abade pi ban pen bet ya la ke jong ke jing im en yoro ya Jesus Christ ngin yang ngin plai la ka jong ka jinget nga nget hau lei pa badan bor baro unong tau ka beneng bat ka tendau pada Jesus Christ kun ba marwe jungu utrai jungi ya bala pon no man sim bakoj ya bala khana kamaria thai soti ya bala shala ben hopo Pintius Pilatus la sanar pnai u ya bala tab yu ya shikbayab ha kasngi ka balai lami pat ka biap ula kiu shabneng usong shkaman ublei pa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar ki bimit ki bayap ngange how man sim bakoj akabalang catholic bakoj ha ka jing selo kre khoj ha ka jing map ki pop ha ka jing mi pat ka do ban ha ka jing em bom chukut amen Lai spa prapua. Ka blek perthe bro na marga jin ko ho kra jame lo ye penyang ko pengi terwahan desa jung ni jung ni jung amen marga jin ko ho kra jame lo ye penyang kwan pengi terwahan ni so jung ni jung amen Toduai ko para baka jingknya junga ba jongpi kan long ba pedang hona khmat ublei ukpa badan bor baro trai pedang jingknya dikti jongpi na ta ka jingro bat brom ka teng de jungu ka jing man toy ni bat balang ba khu jungu baro ka wei ngi pen bana ba melong u ba phla ko trai ha
kasngi bram jong kamaria alakok bakhoj kathei soti bangi kerpadre dia me bakrau bor ba kumba ki hok ki sot jongka kilalong ki bames nuhun kumtaro ha ka jing shakri badai hok jongi kan long ka ba pan snobha hakmat jongme daw kris utrai jongi amen. Utrai udon rengkat bat pi token tu yalaki donot tonginang utrai ublay jongi dasisha kalong basong hok bat ka badai ka ti jongi bat ka jingpen yangi haman lakapor bat ka jaka banangu yame kokan rat kokpa bukhoj koblay badan bor bat bom jukut namar ha kiru khoj kibapan kentang yalade hau kris na kabanta kahima beneng kalong kabadai hok banyaro ya ka jing sumar sukher baphala jongme dak ba me khot biang ya ka jing long breu sha ka jing khoi tan rai jongka bad me wer ya ka ban mat hang ne ha prathei ya ka jin ai ya ki ba enyo ha ka prathei batmai bad kumta rengkat bad ka kunhon jongki angel bad kiru khoj ngiaro ya me bad ngipan bana klem sange aku try aku dublek kipan neng bat percaya kidap dakaburom chong me wayo sana shajrong wayo sana klem kut wayo sana yublek junom yaro yutabawan akakerteng utrai neng bat percaya kidap dakaburom chong me wayo sana shajrong wayo sana klem kut wayo sana yublek junom nginang ya duai nak bentai gejing temo jungi baro kamtam nak bentai bandari karbani nak bentai baro ibathoi gisam Mark Brand Javelin Bad Francis nginang ya duai ru nak bentai i alba solang piau ban serung hapo kana visit menta kesngi bau trai unang kerkhui i nang la su ban pendap ya kathong kejung i pat kerpang nak benta ki balak klat no ba kolbinas bat Augustine thongni dasisha malong bakhot kotrai kathame jong kejing khoj baro namar kata ngi kerpat me topen khoj pen kentang ya kine ke jing trwa jungi dag bapha yaman sim jung me kum kam jer halor jongki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Kris hakapor baladi no yu badala kamon snubha ula pediang ya ke jing sha sutom ula shim yukpu bat kebaingu yame ula kedia yu badulai hala kesenran u ong Toshim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jongpi ha kajukur kom enda lalayabam ula shim yakukuri bat kebaingu biang yame ulai hala kesenran u ong Toshim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai batbom chukut yak ba en penmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta gajing map ikipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngej Kata si bagi
ยับจงเมก็ตราจัดหาดูเมนวังนามารกจางิกบัปนมันตายกจิงยับกจิงเมปาจงอูงิตรวาหาเมก็ตรายกโปจงกจิงเอ็มบาดยกคุรีจงกจิงเป็นเอ็มงิได้งูไอดำนามารมลเนียวยังงี้กิบบิดบันยังขมาจงเมบัดบันชักรียเมดากบาสเงเรตงิกรปาดยเมบังงีกิบยอบันตาฮักเมดบัดกสนามกเรสงิลงกิบาลปนิตลิกเวดาวมันเซมบโคดตอกันเมาก็ทรายยากบาลังจงเมกบลาพริยังฮัสตลากประเทศบาโตเป็นจนายกาฮากจงเอดรังกัดบาดุลิโอปาบโคจงีอุบลเบิดอุบิชอบจงีบัดบารอกิเลงดอตอกันเมายากิชักรีจงเมคอลเบนัสลิงคอยอากาสตินทองนีอิเมปากิฮันแมนกิปารากิบายิงเซมกิลอกิจอร์กิบรูกิบังยิทุกิบาเมลคอดชาลาเดนากันเนกับประเทศตัวไอบาเมกีกิบยลองกเวบาดุคุณจงเมหากจึงยับกุมกจงอูกินยลองกเวรูบาดูหากจึงมีปาจงอูตัวกันมาเลมรุยากิฮันแมนกิปาราฉันรังบัดกันเทกิบาลิยอทยาดักบักรมันยากจึงมีปัดบัดยาบารอกิบาลคลาดโนอากจึงอิสเนจงเมตัวปยังยกีชากจึงชายกับขมาจงเมตัวอิสเนยังอิบารองิกรปาดยเมบาริงกัดบัดกามริยาเทสติบคุดกักมีจงอุบเลยอุจสบคุดยุคุริมจงกากิอปอสตอลบคุดบัดบารอกิรุคุดกิบาลเป็นสงบหายเมปัตเตงลาปัตเตงงินลองกิบาเบ็ดบัญยอบันตาเลมหากจึงเอ็มบอมจุกุดบัดบังยินรอบัดปันดันบุรอมยเมดาวคุณจงเมอุเจสุคริสดาวเลมบัดูบัดฮาอูกันลองหาเมอุเบลยุกปาบัดันบอร์หากจึงยลองกเวจงเมนซิมบัคุดบารอกับบุรอมบัดจึงยรอจุนอมลาจุนอมอาเมนกุมบลาฮุกุมยังงีดาวนองปนิมบัดกุมบลาฮิกายงีเด็กจินเบลยงีนูดบานองกอกปาจงงีอุบาฮาบเนงกะลองกะบะคุดครเตงจงเมกันวันกะหิมาจงเมกะลองกะมอนจงเมฮากะคันเดวกุมบาฮาบเนงตอยังงีมันจากะจึงบัมจงงีกะบาฮาลากะสงีปัตตมาบยังงีกะรังกังจงงีกุมบางีโรกิมาบิกะเบลสเนวยังงีปัดวัดยะลามยังงีชากะจึงปันชอยฮันเรตะปันลายยังงีนากะบะสเนวต่อเป็นลายยังงี้กระพาดก็ทรายนักจิงสเนวบารอหากจิงสบุนจงเมตัวไอจิงสุกจิงสัญญากิสงี้จงงี้ขนังบ่าดากจิงรับกจิงอิสเนยจงเมงินลายบารบอร์นักปอบบางงินยอจิงยดานักจิงเจนจาร์บารอกัดบ่างี้ดังอับขมิลันตียากจิงกระแมนบักโคดบัดกจิงวันปัดจงน้องเป็นเอ็มจงงี้อุเจสุคริสนามาร์กจงเมกลองไกมากจงเมบอร์กอดรายจิสุคริสเมบลองหากิอปอสตอลจงเมกะจิงสุกไงยาพีกะจิงสุกจงางายาพีวัดเป็ดยากิปอบจงีเฮนรี่ยากะจิงไงจงกะบาลังจงเมบัดหากะจิงสบุนจงเมตัวอายากายกะจิงสุกบัดกะจิงยาตะลีกะเวกัดกุมกามอนจงเมมาเมอุเบมบัดบัสนชาร์จุนอมลาจุนอมอาเมนกะจิงสุกตรายกะนันบาราบอร์เรงกาดบัดพีตองอินเยตรวายกะดักกะจิงสุกอีเวหาอีเวปัดกจิงสุกบัดพี
Hakmi ukun lang brod jong blay, hakmi ubakin no yaki pop jong ka pratay. Suk yangi bala syakhat syakan ega jingkawai jong ukun lang brod. Ko kan rat am song hok naman rung apa kaying ke jenga. Han rei syong tang nektin kaman sem jenga kan sakya hi. Kamat bat kas nama Kris kan rei bat kan yalamingi syaka jeng imbam jukut. Amen.
Kok pau bahabeneng tu ai bagi jengej ke memalai hangi hau kun jung meu Jesus Christ uhan men jungi bad kathaliding jong ke jengej sebon gau men sim bakot kan kersu biang hangi ya ke jengkermen bala kerku nag benta ke jengwan kahima jung me ai bagi jengej jung me kan pen keladur yangi syakin olor lengkap bom jung tak ban bed ke sembai jong ke gospel ai bagi to ke sembai ken pen keladur asapo ya ke jaj ben reu pada ke pertai mariang baro ke we ha ke cikmel enti bati kena ya ke breng batamai bat ke pertai batamai ha ban bat ke bol jong buman la weng no kaburom jong me kan tan san chunom Gajung jong ke jubili kan kersubyang hangi ki pilgrim jong ke jingkermen ya ke jing angnut ha ke tia ke jing chau habneng ai bagata ke ju ke jing kan pansapriang ya ke jingkermen par ke jing suk jong no spa jongi hasatla ke perthei shame uble jungi bal kerku junom kan long ke boram bar ke jing ro junom amen ba habneng ke long ke bakhoj ke teng jung me man ke hima jung me Kumbayu ma bagi balas ni yangi radila mengi syaka jung panshoy Henry depan laj yangi na ke basneu amen Kublai ko Maria ka badab da ke chingai utrai dan bat pha bala kerku ye pha na padang ke kentai bala kerku ye sok po jong pha jisu ko Maria ba kho yok me jong blai to duai na ke banta chingai kenong pop menta pada ke por ke chingai ke chingai amen Kaburam hauk pa pada kun pada mensem bakut tol ngin ya duai Endala pen klan yangi da ke jing yo banta ha gane ke jing ai jing blai ngi kerpat ko try ko blai jingi bamangi ki bakit hala kamet ya ke jing yab u jisu ngin la dak babut ya ke nuksa jong ka Margaret Maria alakok bakhoj ban yale teng bat ban kso tang hame marwei daw kres utrai jingi utrai udon rengkat bat pi ublai badan bor baro unkurku yapi ukpa padukon badaman sem bakhoj amen tolisuk id basakri utrai da ka jingya I jong pi mar kaliang isngo yaw blai Aspa kusang.